Komisi Benta ban penbiang ya kikot kisla naga benta ban penskam ya uput usam. Haka artarik unaitung ke sorkar jela kalau mekejingelang bat ki Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council bat ke Jantia Hills Autonomous District Council. Benetai sani haka baidai bat ki jaka ki badan hapdeng kejinge kajaput bat ke jela asam. Ya kini kejingelang lalum da Menteri Korbari kejela Meghalaya ubala kemen Remboi haka baledon lang Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Titos Starwell Khan, Chief Executive Member ke Jantia Hills Autonomous District Council uba Thombor Shiwat bat ke Officer kejela. Habayakran bat ubala kemen Remboi uloong ba kejinglum ikini kejingelang bat ki Chief Executive Member kalong Komisi Benta ban penkre benekran lada Menteri Korbari ke India Amit Shah menta ubnai unwana kenong ba Shillong. Baru uloong bagi sorkar kam kuat benekran yaki kam kaput bagi sorkar pedang dekat bayat lat yaki district council. Uloong bagi sorkar jela ki district council bat kipat ba baro kidan kejing terang bay kejing yaka japut pedang kejela Meghalaya bat Assam onla ban pen betno bat kini trelang haga ban pen klan yaki kot kisla ban pen skame uput usam jong kejela. Ubala kemen Remboi uloong bagi Chief Executive Member kilapan pau berkepor keladai ban pen betno uput usam kenang bahkan empen mi jing show ikipateng ke bandangwan. Bat ke sorkar ke dan kam yang kejingerap jong ke district council bat ki klik nong sensyar ban la ban peniat bet ke kam naga benta ke jingbet jingbiang jong ke jelahi barok kowe. Uloong bak sorkar ke buah hakmat ban penbet yoput usam bat ban ai jingada bat jingsingan ki patba bat ke sorkar keladak ban penwandor ya gilat kilenti bat ki patba kan CE ke ke bak sorkar kan le hakiteo banwan. Naga benta ke jingbet jingbiang jong inong chong snong jong ki basa hakitan kaput. Nakal yang ke sorkar kalalum ya ki CM jongka Khasi Hills District Council bat ka Jantia Hills Autonomous District Council namar ba kumba philaya sngew ba o Home Minister jongka Government of India ula banwan hak ni tiyo ba ar muki khatsau khasantrik o nobna ula banwan tengiru kumka state government kano ka decision kabangi ra kijing kabangi ra ni kwahi ban shim ban carry everybody along kham tam la don ki issue ki ba ngin ya kren ma ba kajing thang jong pai ba hi kalong ba kumno ban pembe yo put usam ta ngir la don kajing ya kren ya kataru khnang ba ki CM jong ki discouncil kim long aware but ki laradon ki kam ki kot kisla lane ki badai ban strengthen ya ka kam ya ka pushen ke jongi te ngin yo ka te den ta daw nga ka jing khot jangam ta rasmi ya ka ne ka meeting jong ki artlik is this council ka balawan da o CM jong ka Jantia Hills Autonomous Council but CM jong ka Khasi Hills Autonomous Council but ki EM khnang ba ngin shim ya ne ko bo ban ra ya ki issue ki badai but Beijing jong ka state ban pensngel ya ka hau te de ta daw ngalum yaki hau de bak kana ka bode so mo film meeting mena kai ka jing pau do ni ki si ya nak menjur nam kan don no ta ka jing pembek utau pu usam paprika Meghalaya bat ka Assam kane ka de jing thrang jong baro te ki CM ro ki pempau ba ka por kala de ban penbek ya uput usam khnang ba ki longden jongi kalong kin la ban kanam dan shu kajing yaki te ngi long on the same page ban pe ba uput usam un ngin la ban penbe hanrei not at the cost jong interest jong state hanrei ngin pej ba ka ka bangila namar ba ka nuko jiyak hajia ha ka nuko mesong to jimbot kamot baro ar kidegi bade tengi la pentip yaki ba lada poi ka jiyak krenro tengi ngidon kam ya ka jiyarap jong dis council ngidon kam ya jirap di borsnong ta khnang ba kakam kan la ban de songso bak bun ni ki pat ba sa khai kapot ki ko e ka jingda bat bandon ke ding snai ke kumu menteri gatna hom kai ka bak phai mat ro kini ka benta ban ai ka jing snai ni jingda ni pat ba pi nakal yang ka sarkar na do ka sngi ka banong kong ni akren ba
ka jing pembek uput usam ka dei ka we baka jing song sngai jong ki dong so strong sebodar ka dei ro ka we hi ka kamram ko jong ni tangi na kala suka ngi la walk out ki plan kumno bagin le tabat pin sayo i ba pin satip hakini ki tayew hakini ki bnai banwan ke ka bangin le na ka benta ka jing bit jing biang jong kinang sushi